lehok ubenang lehok, lepop ubenang lepop. Ondala day kata kesgi ke bakadu onga ketin ke jomlay. Uba imhok, uba syakri hok, udang syakri hok, uba syakri arsap, udang syakri arsap. Kala day kita kapor kumba onga ketin ke jomlay. Tik ay kemat ke jura ke bangadon ban yakren. Ha kene kapor ke bamenta kalong ba. Kajimat jinge jong ki kun ka kun jong ka bri unyo trep jong hi na kapor sa kapor kalajan man kasngi man ka klimat bat kane ka phang ka mga kwa ban wanra akan ka por ka mamta kalong ba ki pai ba nong snong jong ka snong motion kiya kendu jinge ha ka ban ya dei bat usurok ujongki kumba ka sorkar kala pentrailing ba yung de usurok lai kilometer uban utei usurok jongki bodan syate kakta ya ka umbam ya ka umdi jong ki babun ki balang hot ngitip ba usurok udei utau budlum jong ka yo ka got ka khia ka son ka duk ka boy ka kamai ka kaji kumta terter lada nimnang ya ka ban pendonkam udeisha utau bongoi teli lakum utau lenlum ulenwa baleng ong kumta namar ba une usurok ubalek hak ke snong ka jongki lengba jong ka tega telong ka jongki lada ute usurok uyaj lengba jong ka tega telong ki jongki hendraki ki duno ya ka umbam ka umdi ka jongki ngitibba ka umbam ka umdi hi ka deisha kata ka jingkot ka jikia ka baton kam ngimla ban sya watang siminro ya ka nginangla ban sya ya gaja namar kata katau kaba kini kinong snong jong snong motion kila pentip pen snap yak sorkar kila komplain bat nangne dei ban ay sorok ka kta ya ka tolong ka jongki henry na kaliang ka jongki kim nom snap ki pen traibeng namar kata katau ki khot iya ba arden milar ba saimot ban tuklarlem na banta jong ketika ka jinge jong ka ban riu jongi ka badon hang dia po motion jong ka right motion satay balai kini kijing le donbor nakapor sa kapor kawan banja hapo ka jala ka jongi Henry kani ka baro ka deisha kata ka bale donbor balai kita ki briu ki bale donbor hato kim don kam kita ki briu ki persyang ban pentai donbor ling baju ka surok hato kim don kam shu ban ring musim dagaler hato kidon artificial hato kidon ngampat ju sneu hakachi ka jonga artificial namar kita ketau ki pai ba nong snong jong ka snong kila pha ba nin ai no da ka wei kalunti honya yo surok tang ba ni ai leng ba da ka wei pat ka klau len da ka wei pat kalat henry kim tre ki tre bet leng ba jong ka telong ka jong ki kene kalong ka ka jing nong ka bakrau kari kasih kejongi kala persyang menta ban IT met bar mesim ya ka voice of the people party kumbanga ong uba tre hok udang le hok susu uba pop udang pop susu ondala day kita gisngi ba kado kumta ko pai ba nang snong jong snong motion nakaliang kejongang ai kit bok kiryang nyapi don bok bakide gijing terang gijing pi ken urlong tanggatai kejingkeren kijunga hagan ka por ko mta kublai shibun kublai si ajarngo kublai